So back to what I was saying. Could be us. Paralok, khublei shibun ïa phi ki subscriber kiba kyrshan ïa nga na ka por ka por. Te nga ïoh ka comment na iwei i bah ba i ong ïa nga ba kumno bro ban download ïa ka Free Fire normal. Te mynta ngan hikai ïa phi mo, bad ngan shu ong ïa phi ïa kito kiba la tip te sngewbha nai, kiba kwah peit sngewbha ban peit, lada kiba kwah ban peit nai peit. Te nga kane ka video nga hikai tang ïa kito kibym pat tip. Te ïa kito kiba la tip ym lei lei, lada tang ba ki shu like, share, subscribe ïa ka video jong nga. Bad ki don kiba comment ïa nga mo ban hap upload ïa u ban pyni kumno ban use u Marco, hooid ngan sa pyni ha ka next video. Mynta ngan dang pyni ïa kane ba kham kloi namar ba nga bun kam te ngam lap por ban upload video, te wat nym ïasngew ei, wat nym buh tu jingduna ïa nga namar nga bun jingim briew te bun ba bun kam lane bun ki jingbakla suda, lada don ki jingbakla sngewbha ban map. Te chol paralok, mynta ngin ïa leit noh ïa ka option kumno ban download ïa ka Free Fire normal mo. Peit ngan shu pyni nuksa ïa phi mynta, peit phi box em. Peit mynta phi kwah ban download ïa ka Free Fire napoh Play Store mo. Shu buh mynta phi kwah ban download lapoh Play Store dei. Phi download lapoh Play Store. Napoh Play Store. Click Play Store. Te sa click ne Play Store ne. Click to. Te click. Te click hangne search mo paralok. Click search. Click search mo paralok. Click search. Te phi lah ban type hangne FREE Free Fire. Free Fire mo, tang shu type kumto la dei ban mih. Peit kam don re, ka don tang Free Fire Max. Te phin leh kumno paralok ba phin ïoh ban download ïa ka Free Fire normal mo. Te phi lah ban back hapoh home screen. Back. Te mynta peit pyni nuksa nga ïa phi mo, ngan pyni naduh, ngan pyni detail pa detail kein. Te phin click ne poh Google Chrome. Click Google Chrome. Click Google Chrome mo paralok. Peit phin search hangne Free Fire mo, Free Fire. Peit ka dei kane, ka dei kane Free Fire kane, kane. Te phin click Free Fire. Peit ka don kane ka Free Fire Booyah Random mo. Peit ka don kane ka Free Fire Booyah Random kane, ka dei kane mo. Te phin click, click. Peit ka thoh beit try again, phim lah dei ban download. Te phim lah ban download, te phin leh kumno. Te phi lah ban back, back, back. Te phi hap ban download ïa uwei u app mo paralok. Nga la use la slem bah mo une u app. Te u don une u app une Power VPN mo paralok. Power VPN mo. Click Power VPN. Click Power VPN. Te phin turn on shuwa ne ïa u Power VPN mo. Une u dei beit tang ban download ïa ka game bad tang ha ka por ba phi phah update ruh phin hap leit na une, phin hap on une. Te phi lah ban click skip. Phi lah ban click skip. Click skip, peit paralok, peit phi lah ban click allow. Te phi lah ban click ine i option hangne mo, i don ne, peit phi lah ban click ine, sorry. Phi lah ban click to. Phi lah ban click to. Peit mo downloading. Peit to ka la tik, la dep connect mo paralok. Te peit phi in em kane ka la correct hangne, ka la long mo, ka la long, peit to ka la long. Te phin peit te shajrong ruh i don, phin scroll. Peit don ne ba thoh hangne Power VPN. Te ne u Power VPN u la connect mo paralok. Te phim dei ban ai disconnect, ai cancel. Te back, back ka game jong phi, back sha kane ha home screen, te phin leit search biang na poh u Google Chrome mo paralok. Click Google Chrome. Te peit hangto peit ngan pyni ïa phi mo, peit click kane ka Free Fire Booyah Rank Den mo, kane ka Ramadan kane to Rank Madan ruh to mynne lei to. To click to peit phi in em peit ka dang try again peit. Try again mo. Balei ka suki ka network peit phi in to ka la mih. Ni example ïa kane peit phi in to ka la gameplay mynne ka thoh try again. Te khnang ba lada ka phone jong phi kam long ban on ïa une phi lah ban back, back, back. Phin leit biang ha une u Power VPN mo. Phi sa download na poh Play Store kane une Power VPN. Click biang Power VPN. Te click biang skip. Peit ka slow bha network. Click accept all. Click skip. Te peit ka slow bha ka network mo, kam lah bha re ban download ïa ka game te phin hap ai hangne don ne option ne, ne option mo. To phi lah ban ai click. Sorry, paralok. Click skip. Te phin click hi ine option ba nga la pyni mo paralok. Click to option mo. Click ine option, peit phin hap tick ïa ki map hangne kein. Khnang ba kan speed mo. Te phin scroll sharum, scroll sharum, scroll. Peit phi lah ban click ïa kane ka don kane ka United mo, kane ka United mo paralok. Ki don ki phone pat de kiba la long beit tang kumto ba pyni nga ban hap on kumto. Click hangne, te phi click kane ka United 1, United 2, United 3, 4, ter ter kumta peit ïa kaba kham full network mo, peit kane kaba kham full ne mo. Peit kane ba kham full. Te phi lah ban click, phi lah ban jied hi nangne lada kam long phin leh beit nangne. Phi lah ban click kane United 3 mo paralok, United 3. Click kato. Te sa ai speed. Te sa ai sa One on one video chat. Cross. Ai shuwa disconnect. To phi lah dep phin phi lah ban click hangto juh hi. Te phi lah ban click ïa kane ka, kane ka, kane ka Russia kane mo. Te phi lah ban click ïa kane, phi lah ban test ïa kane ruh, phi lah ban test ïa kato. Touch. Te phi lah ban ai kane ka, ai kane ka United Kingdom 29 mo. United Kingdom 29. Phi lah ban click kato. Click. Te phi lah ban ai tu mo. Phi lah ban select United, no, United Kingdom mo. Tu. Phi lah ban ai tu. Te to phin ai hangne, click hangne. Iba don sign pyllun hangne. Ne. Off your box, click to. Te click to kein. Click. Te to ka la dep mo paralok. Te phin back, back. Te ynda phi leh back phin leit biang hapoh Google Chrome. Click Free Fire. Peit to phi in em paralok la speed kan work. Phi in em. Peit ngan leit biang shisien mo, peit kane shu buh ngan peit ngan back beit, ha ngan type biang ne. FREE Free Fire mo. Kane. Te peit ka la speed dei network. Te phi phin ai to, te peit ka la phah play. Te nga la dep play, te phi la, ynda phi la da ka la phah ïa phi kumne jong phi phim pat don re, phin hap ai download mo paralok. Kane ka trick ka dei 100%, ym ba nga thok, ka dei ka jingshisha. Ba lada kam long, phi lah ban contact ïa nga bad ngan pyni ïa phi ba ngan download, ngan lah ban upload ha kawei ka video, ngan pyni ha kawei ka mobile ba ka long. Kane 100% mo paralok. Te tang kumto, khublei shibun. Bad ynda phi la dep mo paralok, nga klet, sorry, nga klet ban hikai ïa kato ha ba la dep hadien. Te ynda phi la dep phin scroll na internet, phi ka don kane Power VPN, phin click Power VPN. Te phin click cross, click hangne tick, click disconnect mo paralok, click disconnect, ka mut to la off, ym don shuh, ym wan shuh re peit, ym don shuh re. Te phi la dep to, phi sa ayu noh, phi sa off noh. Te tang kumta da la pan update game ruh phin hap update noh ne hi, phin hap leh hi kum kumjuh hi kumba leh to mo paralok, khublei shibun.